Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Ri War Mihngi Circle bad ka Khasi Students Union South Central East Circle Pynursla ki la dawa na ka sorkar ba ka dei ban peit bniah biang halor ka rai ban plie noh ïa ka khaïi pateng ha ki jaka khappud bad ka ri Bangladesh, khamtam ha ka thaiñ Dawki bad Tamabil. Kine ki ar seng ki la pynpaw ba kane ka rai jong ka sorkar ban plie noh ïa ka kam khaïi pateng bad ki ri ba marjan kum ka ri Bangladesh kan ym pynmyntoi ïa uba bun balang, hynrei kan long pynban ka jingma ïa ki nongshong shnong na ka jingkiew ka jingpang COVID-19. Na ka liang jong ngi shim ba kane ka long kam ïahap hi. Namar ba nga ong kumta namar ba wat ma ngi shatei nga lei nga sah sha khap border, nga kham ïohi bha ïa ki jingeh, nga tip bha. Tang ma ngin ïaleit sha la ki jong ki bri, sha la ki jong ki sah bri hapoh pud sam border. Shah pyrkhing haduh katta katta. Kat kane lei ka kam kaba kin ïarung kin ïamih kane. Kin ïaleit ban ïakit ïa kita ki maw, kita ki tiar ki tar kiba dei ban ïa supply shapoh Bangladesh. Nga tang nga na ka liang jong ngi ka seng ngi pyrshah jur ïa kane. Ngi kyntu ruh ba ïa ka sorkar kan shim ki lad ki lynti, kan pyrkhat kumno ïa kane ka kam. Lei ha kaba ïadei bad ka ïew ka hat. Wat ki ïew ki hat ruh mynta la khang lut. Tang ban ïadei ïathied ruh ym long shuh. Ngi lei ki nongkyndong kiba im da ka rep ka rem. Ki jingdie ki jingthied, ki mar rep ngi ki sah pynding lut mynta. Ha ka jaka ba ngin ïoh die ki la shu pyut, ki la shu lehnoh. Te dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ka seng ngi pyrshah. Balei ba ngi ki rit ki riang ngin ïap, kin im tang kita kiba heh. Katno ngut na pdeng jong ngi ki nongrep, ngi shu ong noh, kiba trei ïa kata ka kam export. Khamtam kiba duna ha ka jingnang ka jingtip. Namar ba kane ka sorkar ka shim khia, haba ngi peit ngi ka long tang ïa kito kiba don ïa ka spah ka phew, kiba ïoh ïa ki kam ba heh ba heh, hynrei ai ba kin ïap noh kine kiba rit kiba ria, kiba shu im da ka rep kamai jatpoh, da kaba bylla sngi. Mynsngi kamai, da miet, ha thied khaw. Ka dei ban shim khia ïa kiba kum kita. Ngi kyntu ruh ïa ki nongmihkhmat khamtam kiba dei u Deputy Chief Minister ba don burom jong ngi, dei ba na kane ka thaiñ ba in shim khia, ba in pyrkhat khia ba ïa kane. Lada kin plie ïa ka export, ka jingeh kaba nyngkong, ynda la ïakynduh mynta ki Bangladesh laitluid. Kam don kata ka lockdown ne, kam don ka ïoh ïa laitluid. Haduh katno ka sorkar ka lah ban buh, wat sha kine ki thaiñ ngi mynta, wat tang ka jaka kata ki rapid test kine kitai ruh kam don. Kumno kan pynshisha ba kin ym ïa bit kita ki jingpang. Bapli kiba rit kiba ria, kiba shu kamai jatpoh, shu bylla sngi, tang ban ïa leit die leit thied ruh long shitom. Te teng dang ha kine ki ar sngi lai sngi mynta dang ïoh laitluid. Ngi ïa lait kein ban ïa kiew ban ïa. Hynrei tang ban leit shim dawai ruh hap ïaleh da kita ki karpas, hap ïaleh da ki, long kaba eh phi. Bapli kiba dik kiba duna ban reserve ka kali. Mynta lei ban shong kali ruh hap shong tang lai ngut. Ban kit passenger ka kali kam treh shuh. Ngim shaei. Ngi kamai kita ki 20 30 tyngka. Te ka shen jingeh kine bapli. Ha kaba ïadei bad kane ka jingbuh jong ka sorkar ïa kine ki police mynta, ki home guard. Ha ka jingïohi jong nga, nga ba sah shatei nga ïakynduh bad ki. Ki pyni la ka jong ka jingeh. Ha ka jingshisha la buh ïa ki ba kin peit ïa kita kiba rung kiba mih. Hynrei ma ka long mynta kin tip shano haba mynta ki don na Wardha, ki don kumba hynriew hynñiew kilometer. Ha ka jingshisha ki dei ban don hangto kein ha khap Wardha ban duty, ban check. Katba ma ngi pat ki trai shnong trai thaw ban leit bri shisha ym shah u ïa sah. Kata kein kaba. Nalor ki bapli kiba ka ktien ka thylliej. ym ïa pei shano shano ban ïakren, ka long kaba eh. Te kaba kongsan ngi kyntu ruh ba ïa ka sorkar kum kine ki, lada long kaba lah, ka sorkar ka dei ban buh ïa ki ha ka spot kaba dei ba dei ban leh. Namar lada don ma ki nang ïa sngewthuh ban ïakren. Dei kiba bun pat kim sngewthuh ban ïakren. Paidbah ruh ban ong. Kai shu la kan hei sipai. Ki la ïa phet. Ka la ïa jong. La ka jingtieng. Lada ka sorkar ka shim khia haduh katta katta, ka Ïewduh ka dei kawei ka pliang ja. Naduh u rit haduh u ba heh. Dei lada ka plie ïa kata ka export import, kano te kita kiba trei export, khamtam sha kine ki thaiñ jong ngi kiba im da ka rep ka riang. Ïa ki mar rep ki jong ngi, ha ka jingshisha mynta la shu ïadei katba lah. Katba ki mar bam, ki mar dih, ki nang kiew ka dor na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Katba ki jingdie ki jingrep jong ngi shane pat la shu khñiot dor katba mon. Ban ïoh leit die tang shisien shi taïew. Ka jingeh kaba bun ha ngi pyrkhat. Te lada ka sorkar shuwa ba kan leh kane, ngi da kyrpad ruh ba kan pyllait shuwa ïa ka Ïewduh kan. Kam don jingmut hi ruh ba kan pyllait ïa kata ka export import na kawei ka ri sha kawei ka ri. Haba tang hangne ruh dang pyrkhing ka aiñ, kumno kan ka lah ban long? Ngim sngewhap hi. Ngi na ka liang jong ka seng, ki ar seng mynta ngi pyrshah jur ïa kane. Bad lada ka sorkar kam sngap, ngi ruh ngi hap ïaid da kawei pat ka lynti. Hadien ba ngi la ïoh i ha ki lad pathai khubor ha kine ïa ka jingpyllait khubor ïa ka sorkar mo ban pyllait noh ïa kata ka ïew export import ha kine ki thaiñ border. Te ngi na ka liang jong ngi ki ar seng, te ngi sngew ba ngi sngewkhia shikatdei kaba ïadei bad kane, bad ngi sngew ruh ban ong ba ngi pyrshah jur ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Namar haba ngi peit ïa ka jinglong jingman kam pat da long shisha kaba shngain na ka bynta ki paidbah, khamtam eh kiba shong ba sah sha katei ka thaiñ khappud ka jong ngi. Kumba ngi ïoh lum jingtip ka update mo haduh mynnin ka janmiet, ngi ïohi ïa kita ki nongpang mo hapoh ri, hapoh kiba la ïoh ïa une u coronavirus hapoh ri Bangladesh, ki la poi sha ka 55,140 ngut. Te katkum ka jingïoh lum jingtip mynnin, tang mynnin bad mynshisngi, kiba ïoh thymmai ïa une u jingpang ki poi haduh kumba 2000 tam. Te kane ka buh ïa ka jingma kaba khraw lada ka sorkar ka pyllait ïa kane ka ïew export import. Namar ngim lah ban tip kaei kaban jia bad ngi sngew ban ong ruh kaei ka lah jingïada ba ka sorkar kan ai ïa kine ki driver lane ïa kita ki manager kiban rung sha katei ka ri Bangladesh ban leit ban ïadei thied ïa kine ki mar khyndew mo, kumba long mynta ngi shim beit ïa ki mar khyndew. Namar kane ka thaiñ jong ngi pynnyngkong eh dei mar khyndew ba ngi export sha katei ka thaiñ. Te ngi sngew ban ong ba lada kam pat don kata ka jingïada kaba long kaba biang na ka bynta ki driver lane kino kino kiba leit ban rung sha katei ka ri, na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ban ong ba ngi pyrshah jur haduh katta katta mo. Te dei halor kane ka nongrim kein ba ngi ïohi ïa ka jingma kaba khraw na ka liang jong ki paidbah hi, ki paradoh parasnam, ki jong ngi hi kiba shong ba sah ha kitei ki thaiñ khappud bad ka ri Bangladesh. Te kumba la ong da i president jong ka FKJGP mo, ka jingshisha kane ka sorkar ka jingshisha ka la dei shisha mo ban plie shuwa ïa ka ïew kaba don hapoh ka bri jong Hynñiewtrep. Hynrei balei ngi leit ban plie pynban ïa kata ka ïew kaban dei bad kiwei pat ki ri. Te kane ka long kaba shem jingeh haduh katta katta, namar ba na ka liang jong ngi, ngi na ka liang jong ka seng, ngi pyrshah jur kaba ïadei bad kane ka jingplie jong ka sorkar. Kumba ngi ïohi ba naduh 8 tarik mo, naduh 8 tarik kan plie noh ïa kane ka ïew export import ha ka thie ka ri. Te na ka liang jong ngi pyrshah jur kaba ïadei bad kane. Bad ngi don bad sa kawei ruh, kumba ngi ïohi biang ki media mynta kine ki sngi ïa kata ka jingpyllait jong ka sorkar ban wanrah ki nongtrei na bar jylla mo, ki nongtrei na bar jylla. Kita kiba kumba ki ong ba kynthup hapoh jong kata ka ïew, ka category jong ka high skill, high skill. Hynrei kaei ka jingkylli kaba mih na ka liang ka jong ngi mynta, ka jingkylli kaba ngi kwah ban buh ïa ka sorkar ïa mo, namar ïohi kumba mynta kane ka Khasi Student Union North Khasi Hills ka dang ïoh ban kem ïa kito ki dkhar mo, ki bar jylla ha ki thaiñ Bhoi. Te haba ngi ïoh jingtip ba kitei ki bar jylla ba wan ki dei ki unskilled. Te kaei kata ka jingkren mo jong ka sorkar ba ka ong ba kan wanrah da kita ki high skill. Bad kum ban shu ban mo, ban shu pynkynmaw ïa kaei kaba u president rangbah jong ka KSU jong ngi, Seng Kmie, u la kren ba ka long kaei kaei kaba jynjar haduh katta katta na ka liang hapoh jong ka bri jong ngi mo, hapoh jong kane ka bri Hynñiewtrep jong ngi, namar ba kumba ngi ïohi mynta tang na ka bynta kine ki samla mo, ki samla kiba wan na shabar jong kane ka jylla jong ngi, kiba ngi dang wanrah, ngi dang wan shaw ïa ki na ki thie ki thaiñ, na kiwei kiwei pat ki jylla jong ka ri India. Ka long kaba jynjar ïa ki tang ban buh ha ki quarantine center. Hynrei kaei kaban jia lada sa kine ki dkhar lane kine ki bar jylla ki wan ban, kin sa wan sa kine ki bar jylla hapoh kane ka bri ki jong ngi mo, baroh kawei. Te kane ka long kaei kaei kabym shong nongrim na ka liang jong ngi ki arseng. Te na ka liang jong ngi ruh khamtam eh ngim kwah hi ruh ba kane ka thaiñ ka jong ngi ba nangne shakhmat ngin dang ïohi ïa ki bar jylla kiban don ha ka thaiñ ka jong ngi, ban ïa da maham ïa ki mo, ïa ki bar jylla kiba wan ban bylla ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Ki medical team ha ki thaiñ khappud. Te na ka liang jong ngi ngi dawa ïa ka sorkar la kumno kumno ba kan buh noh ïa ki medical team hapoh jong ki thaiñ khappud ba kan long ka jingshngaiñ na ka bynta ki paidbah jong ka thaiñ hi kiba shong ba sah ha ka thaiñ khappud border ka jong ngi sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Ban ngi kam long kaba shngaiñ namar ngim lah ban tip thikna ïa ka rung ka mih mo jong ki dkhar Bangla, ïa ka rung ka mih jong ki dkhar Bangla na nangthie shapoh ka jylla ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi kwah ba kumno kumno ka sorkar kan buh ïa ka medical team hapoh jong kane ka khap border ka jong ngi sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te ha kaba khadduh eh na ka liang ka seng ngi kyrpad, ngi ban jur ïa ki dorbar shnong, ki rangbah shnong, ki komiti shnong bad ki paidbah hi kiba shong sha ki thaiñ khappud ba kin ai ka jingïatreilang bad khamtam eh ba kin peit ngor bad ban phikir ïa ka rung ka mih jong ki dkhar Bangla khnang ba ka jingsaphriang jong kane ka khlam jingpang coronavirus kan ym don hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi. Kumba long shatei ki paidbah jong ngi ki shim jingeh khamtam eh sha ki bynta khappud, khamtam ha kine ki lockdown kiba don ha kine ki sngi. Te ngi kwah kein ba ka sorkar kan shim khia kaba ïadei bad kane khnang ban ïoh ban test ïa ki paidbah kiba don sha katei ka thaiñ. Namar ngim lah ban tip, ngim lah ban tip ïa ka jingrung jingmih jong, wat lada ki don kita ki lockdown ha kine ki sngi, ngim lah ban tip te ki jingïadei jong ki briew ba ïadei sha katu ka thaiñ ïa ka rung ka mih ka jong ki bad ki dkhar Bangla. Jong ngi ngim pat da tip thikna ha kaba ïadei bad ka jingdon ne ym don ki kita kiba ïoh ïa ka jingpang ki thaiñ markhap Bangladesh mo. Kaba mut ki paidbah kiba shong ki Kharbangla kiba shong syndah bad ka khappud ka jong ngi. Na ka liang jong ngi pat don jingtip. Hynrei na ka bynta kane ngi hap ban long aware lypa ïa lade. Ngi hap long aware lypa ïa lade khnang ba kiei kiei kin long kiba ban ym jia, ban ym jia, lada ngi plie kumba nga ban biang ïa kito kiba mynne, lada ngi plie kine ki export, import, ki kan jynjar na ka bynta jong ngi namar kine kin lah ban bsut lyngba jong kane ka lynti.